Naka jingdon bon ki bar jela ki bawan ban khai bat ban sengkam sengjam klem ki trading license ki ba biang naka district council kala penlong ye ka nyautrep youth council riboy district haka khandre tarik uyayong arajar arbusan bakan lej banye kendo yo ba syambor lang renja chief executive member ke KHADC kajing la ye kendo yo CEM kalong ban pensngo bana kajing don ka benemi ki don ki barjela ki bala yo ban khai light lan hapo ka riboy district ka HYC hapo ka jingilam jong ba Hercules shooting president bat u ba Shampang Marsharing secretary kila ong bana ka daw ka jingdon ka benemi ka ple la ru i ki barjela ban shonglok da ki kinthai khasi ka bala ban bo jingma pat ya ka dong ka than uba Shampang ulo ong ba kum kini ki kham jia bha ha ki jaka sor bat ki jaka ba kham biang ka sengkam sengjam kum ta ulo kintu yu CEM ba un shim khia halor kani ka benta na kaliang jungi ngila yo ban bu ya kane jing tho akmat jong CEM ban pha tuklar ha ka bai dei bat ka jing bun jong ki barjala ki bawan ban khai bi ain apo ka them riboy hi bro hoi hakane ka jing bu jungi ya kane ka mat jing dawa ba na kaliang ka office jong CEM harangkat ki EM ki badai in charge ha kane ka tanat jong ka bai dei bat ka trading license nila yakren ru ba kajing don bun jong kine ki bar jala ki bawan ban khai bi an po kane ka them riboy ka bi ke jongi ki lashim ka bu no da ka ba ki babun hi ki bar jala ki shimlok na da ki khasi bale ki shimlok da ki khasi ka punlong ki ban shimlok ki khasi kalong ba ban light ki bakin le ka trading license namar ki bar jala kumbangi tip ba lada ki kwa ban le kono ka kam khai pateng lane ka business hapo kane ka ri kasi ka bi jongi ki ha ban yo chwa ka trading license ba ya ki labor license te ban light bat ban pensuk ya ki ban khai pateng ki la shim ya kine ki la da ka ba ki sha kerteng da ki kasi kum ka benami ka bangi setip bat kum juro ki shimlok sundan da ki kasi ban light sundan ban le ka trading license jadi halor kane ka benta bana kaliang jungi kum ka kunhun ngilawan ban yakren ba CEM bana kaliang jung CEM ru ula ular ba un sashim ya kane ka benta ban ti bnia bat ban pej bnia ha ka bai dei ba kane ka kam ba kintuklar bat ban check ki trading license haboro ki benta jong ka them riboy district hato kene ka jingu jor jong ki ke trading license kumba kanang utita ki barjala ke bala yo ban nyok ban lai kena trading license kumbalang mentahi ya ka exact number ka ba kanungut ki barjala ki balayo lokasi ngimpat yo henry ki babun hi saki sinong ki thau khamtam saki jaka ki balong sor kum sanong po sa bhormbong sa than bri hater ter ki to ki sinong ki ba kham he ki ba ka kam khai pateng ka kham khlain ka kham he ni ba ki bun hi ki barjala ki yolok na ki khasi bat ngimtip hadu kanor ka jing sisa namar ba ki khasi ru ki sha kerteng yo lese kala bandai tang naka benami henry ngiyakren ya kane kamat kolong ban pentikna ba hadin habut ken namja kum kane bat ni lakerpat ru ya UCM ba ude ban thau gilat linti lane ki an ki kanun ban nyada na banta kumkine ki jaj barjala ki bashim kabu hakateng jong ki thai khasi habathin pej baha ki kishap plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadot pej ya kashap plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya